Nga shu kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Kane ka jinglong ka jingman hapoh ka Hima Sohra. Kata ka jingïadawa bad ka jingïakyrkieh bad ka jingïamushlia da kiba bun ki balang. Hato ka dei shisha ka jingsngewkhia na ka bynta ka Hima Sohra ne ïoh dei pynban ba bun ki balang kha tyngka ha kiba bun ki jaka hapoh ka Hima Sohra? Ngi donkam ban long namar kata ka daw ki paidbah kiba stad, ki paidbah kiba shemphang ban tip ïa ka thymmei ka daw ba ïoh ngi shah ïalam bakla. Blei sa shisien un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ban ai ngi ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ngin ïa kyrshan markylliang da ka jingduwai. U Blei haba ngi duwai da ka jingngeit bad da ka jinglong kaba beit kaba khuid kaba hok, un jubab ïa ka jingangnud ka jong ngi. Bad ïa kata ngi i ha khmat jong phi ki paidbah ïa kata ka jingkyrmen ba ka jingkylla kan wan ha kane ka ri ka ri ka jong ngi. Ym nai pynbieit shuh ïa ngi kita ki roi ki par kiba phi ïakren. Namar ka roi ka par kaba ngi kwah ka dei beit na ka bynta u trai muluk, u trai jaka. Ka dei na ka bynta ki shnong ki thaw ki jong ngi. Kam dei ban pynmyntoi ïa kiwei pat ki briew kiba nabar jong ka jylla ka jong ngi. Te kane ka por ka mynta nga ïa wer ïa ngi baroh kiba don hangne, leh ïa tur lang shane shakhmat, ngin ïa pyrta prah bad ngi ki nongïalam jong ka party. Lai sien lai wat ha kane ka por ka mynta. Wan ban tur lang shane kita kiba don tei. Bad ha ka por ba ngi pyrta ngin da rah ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba ngi don bynta ha kane ka jingïakhun ban wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por ka mynta. Kita kiba don ha ki ïing ki sem ruh lada ki sngew ïahap ban ai ka jingkyrshan, ngin da rah kti lang ha ka por ba ngi pyrta ïa ka symbol prah. Namar ba ka jingkyrmen kan wan lyngba jong ngi iwei pa iwei. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka party ha kane ka por kaba mynta. Ha u prah! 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 Sien ngi ki kti la nang jrong shatei, ngin pyrta biang. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Bad ïa kane kaba ngi lum mynta ka sngi kaba mih, ka party kan sa pyntip mo katno ka mih. Ngim dei ban sngewpher ka mih katno katno namar kane ka dei ka jingïadon bynta lang, ka jingkyrshan ban pynskhem ban pyneh daw ma ngi ong ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Khublei shibun. Six ball, six, six. Ïa kane ka por sa shisien nga kwah ban ïa pyrta lang ma ngi ki nong Sohra baroh. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, ka jingïalang ka la lai. Pyrta prah, bad shuwa ba ngin ïa pyrta prah bad pynkut, nga shu kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Kane ka jinglong ka jingman hapoh ka Hima Sohra. Kata ka jingïadawa bad ka jingïakyrkieh bad ka jingïamushlia da kiba bun ki balang. Hato ka dei shisha ka jingsngewkhia na ka bynta ka Hima Sohra ne ïoh dei pynban ba bun ki balang kha tyngka ha kiba bun ki jaka hapoh ka Hima Sohra? Ngi donkam ban long namar kata ka daw ki paidbah kiba stad, ki paidbah kiba shemphang ban tip ïa ka thymmei ka daw ba ïoh ngi shah ïalam bakla. Blei sa shisien un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ban ai ïa ngi ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ngin ïa kyrshan markylliang da ka jingduwai. Blei haba ngi duwai da ka jingngeit bad da ka jinglong kaba beit kaba khuid kaba hok, un jubab ïa ka jingangnud ka jong ngi. Bad ïa kata ngi i ha khmat jong phi ki paidbah ïa kata ka jingkyrmen ba ka jingkylla kan wan ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ym ai pynbieit shuh ïa ngi kita ki roi ki par kiba phi ïakren. Namar ka roi ka par kaba ngi kwah ka dei beit na bynta u trai muluk, u trai jaka. Ka dei na bynta ki shnong ki thaw ki jong ngi. Kam dei ban pynmyntoi ïa kiwei pat ki briew kiba la bam jong ka jylla ka jong ngi. Te kane ka por kaba mynta nga wer ïa ngi baroh kiba don hangne, to lang shane shakhmat ngin ïa pyrta prah bad ngi ki nongïalam jong ka party. Lai sien lai wat ha kane ka por kaba mynta. Wan ban tur lang shane kitei kiba don te. Bad ha ka por ba ngi pyrta ngin da rah ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba ngi don bynta ha kane ka jingïakhun ban wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Kitei kiba don ha ki ïing ki sem ruh lada ki sngew ïahap ban ai ka jingkyrshan, ngin da rah kti lang ha ka por ba ngi pyrta ïa ka symbol prah. Namar ka jingkyrmen kan wan lyngba jong ngi iwei pa iwei. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka party ha kane ka por kaba mynta. Ha u prah! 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 Sien ngi ki kti la nang jrong shatei, ngin pyrta biang. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Bad ïa kane kaba ngi lum mynta ka sngi kaba mih, ka party kan sa pyntip mo katno ka mih. Ngim dei ban sngewpher ka mih katno katno namar kane ka dei ka jingïadon bynta lang, ka jingkyrshan ban pynskhem ban pyneh daw ma ngi ong ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Khublei shibun. Te katba kine ki nang ïa wan kumne.